dkhot jang sengbhalang beper ka Meghalaya Health Minister kilai Rah Lama iong ban pyrshah Myntri Rangbah Conrad K Sangma hakapor ba play kamaran chanmari Tura. Kini kejingi ki jongki kelong ban pyrshah Myntri Rangbah ubam shimla tre ban sngap ikijing dawa jongki ban weng Rakesh Newa Sangma nakashuki CEM. Kini kinong iki kilai pyrshah Myntri Rangbah kat baudang ya lingba ke surok Tura dah keboong. Myntri Rangbah lek phai no shalayeng. Myntri Rangbah lek phai no shalayeng.